Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Rat, rat, di bithik. Ham hudai ro nu ïa u lai, bu kum ïa u lai pyntip sha ki stai. Ki nongïalam jong ka Jaintia Student Union kiba la ïoh ujor na ki paidbah ha kaba la kynnoh ba ka don ka jingthew duna ïa u khaw da ka dukan die khaw ration na ka liang jong ka seng ha ka 22 tarik u Ïaïong 2025, ka la ujor sha u Deputy Commissioner Supply jong ka West Jaintia Hills District bad dawa ruh ba dei ban phah tohkit mardor halor kane. U President jong ka JSU Mynsngat Unit, uba long ruh u Secretary jong ka shnong Mynsngat, ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ryngkat bad ki video ba la ryngi da ki dkhot jong ka seng, u la ong ba kane ka jingujor ka long namar ba ki paidbah ki la ujor na ka por sha ka por halor ka jingduna jong ka jingthew ïa u khaw bad kaba pynsuba jur ïa ka seng ba ka jingsam ïa u khaw ration kam long satia kaba leh hok ïa ki paidbah nongbam khaw ration. Na ka liang jong ka seng ka la kyrpad ïa u Deputy Commissioner ba un shim khia noh mardor ïa kane ka kam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongbam khaw ration. Him, him ta na jrong. Him, him ta na jrong, ta na jrong. Akha, akha, kha char, him ta ta wi. Tham ta tha. Ni dep dong ko la chem phi wa duna ham pudai ren nong. Wa ni klam i. Su ha ru. Su ha wi ta. Ida biang warok kam tu ka ru him len da. To, next ngi na liang ïa ka, ïa ka JSU seng bei. Leh chem ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, ha jingïatoh wa u khur chon. Bun tylli ki chnong da wan ujor ki sha ka JSU ha jingïatoh wa duna kilo khur chon. Lada peit haduh ka proof ko chem ïa wa to ap ki ïa u khur leh to em ki kilo ko ïoh ki duh shi 42, em ki 39, em ki 40. Kane man ko pynman ïa i ko pynsngewsih haduh katta katta, wow lai chem u Deputy Commissioner jingïatoh, wow kamon u pynbeit jingïatoh, kane ka jingbakla. Kane man ka leh ka wi na ka bynta ko wa da slem bha ju ujor ki paidbah. Tang ba ha kane ka kynti man ka jingujor ko man ko wa da bun tylli ki chnong. Te na liang yong i da ïaklam chi wow Deputy Commissioner. Da i por leh kam wa 15 tylli ki sngi wow pynbeit ïa kine ki jingduna. Lada ym ye pynbeit hapoh 15 sngi na liang i ka Jaintia Student Union, ye u lai chi ka higher authority, kamjooh leh ye u ujor chiduh cha ka court na bynta kane ka jingjia. Hajooh i por leh mih kane man ko ka wi ka jinglute ïa ka hok yong paidbah khamtam ki bru wa duk, wa duk ki wa dang depend na u khur chon. 8 kilo da wiar 1 churia, lada 100 kilo da man 800 churia da man 800 kilo. Kane man ka message te ha jingïatoh ne ka sngi em leh u secretary chnong yong Mynsngat hajooh i por leh u man u president yong ka JSU unit u pynche ha jingïatoh wa kane ka jingjia. Kane ha jingïatoh wa kane, ymtoh man ka leh ka kam personal mo. Ki sngewthuh bakla. Ymtoh ka man ka kam personal wa ktah ïa ki won won. I jingskhiat wa toh wa em ka jingujor wa man da duna skhiat nu khu te man i ujor chiduh DC. Ki dealer ki wa ïoh report i na wa bun tylli ki chnong hapoh Jaintia Hills. Da ong ki wa une u khu wa ïoh ki na ka FCI. Mem dap u sam cha kine ki longyung ki wa em kam ïa une u khu. Bun sien em ki longyung ki wa em 30 kilo na ka wi ka ration card. Bun sien man duna une u khu ym ïoh da ki, ym dap ym biang u pyntoh ki. Da man ka kam ka jingpynsuba sih ïa ki u pyntoh ki ïa ki bru ki wa bam na u khu ration. Te siwi leh na liang i JSU lada 1 kilo 2 kilo i mem da ong re wow chim ïa kine ki bynta ne ba sngewthuh ba i pai liat beit u khu. Te i wow ïohi ïa ka jingduna man ko da shapalat i te dam ban si hap chim ïa kine ka issue. Hadien wa da dep ïa chem wow Deputy Commissioner da i u leh ka assurance ïa i ka JSU wow i ka direct information sha ki district supply wow lai inspect ki ïa ki wholesaler ki wa pher pher kamjooh ïa ki dealer ha jingïatoh wa kane ka jingduna. Te i leh ka jingkhublei ïa u Deputy Commissioner u da man u wa chim khia ha kane ka bynta. Ka jia nga kam na liang u secretary yong ka chnong Mynsngat. Hajooh i por kam u president yong ka unit Mynsngat yong ka JSU. Ha ka jingïoh yong i ka report ka complain na u paidbah. Hynrei na ka por sha ka por da pyrchang i wow lai pait ha ïung yong ki dealer. Kawa wow pynsakhi bad wow ïoh ïoh da la jong ki khmat. Hynrei mynta da poi ha ka ïung yong ki dealer da phah thaw ïa u khaw. Haw ïa toh kamwa runya churia. Da em leh ka proof kawa u pynsakhi da u ring i da ki video lane da ki dur u da chon i. Haw ïa toh kam i ha Mynsngat na ka por sha ka por wa da complain ïa u paidbah bad da pyntip i leh haw ïa toh wa ka district food supplier ha Jowai wa da ong i da bun ki paidbah u ujor sha i kam ka chnong. Wa sngewbha phi u shim khia haw ïa toh wa kini. Hynrei kut kam te donhi. Tymban se i na ka liang ka chnong ha ju i por kam ka JSU Mynsngat unit da khut i ïa krehlang wa ka seng bei yong ka JSU. Bad hi ïa toh i por leh kamwa da ong u secretary mynta duh ha Mynsngat ha waroh ki chnong hapoh yong ka West Jaintia Hills wa chem i ïa ka jingduna haw ïa toh uni u khaw ration. Te kata toh man katkam ka jingchem bad ka jinglai luti bad kyrpad i leh ïa ki bor ki wa toh pait ïa kini wow shim khia ki bad khnang wa u paidbah hi ïoh man hi kita ki wa ïoh ki ïa ka hok ka bhah ka yong ki. Haw ïa toh i na ka liang yong ka chnong hi kaw man kata i dang ym phuchai wow dai ïa uni u khaw ration katwa ni ki bor wa toh pait ïa kini ïa uni u khaw ym pu wan inspection ki lane ym wan ki di doh yong ki wow ïoh ki u pait wow check haw ïa toh ka jingduna uni u khaw. Hynrei kamwa da ïa klam ine hapoh 15 sngi kyrmen i wow wan ki hapoh chnong yong i wow check ki wow ïoh ki haduh katwon te ka jingduna u khaw ha waroh ki churia. Te ngait skhem mo kini ki won ki won waroh wa da urlong ki wow paidbah wow ïoh u katkam ka bhah ko toh ïoh u naduh na ka sorkar.